Kane ka jingwai ka khot ïa nga ïa phi ban kynmaw ba U Jisu u lah ban wan mynstep, mynmiet, ne shiteng sngi. Ki jingkhuslai ki lah ban pyndam, ki jingeh ki lah ban wan, ki jingïaleh ki lah ban wan. Hynrei kynmaw, kita kim dei kiba kut, ki dei ban man kiba ïathuh ïa nga bad ïa phi ba U Trai u la jan wan ban ïashem ïa u. To ngin rwai lang ïa kane ka jingwai da kaba ïeng. Jingkhuslai ki pyndap ïa mynsiem da jingtieng jinglaitluid ba ngi ïeit don ha jingma. Pynrit ha U Blei, pyllait na u dieng sympat, wat lynti pilgrim, phet Khristan pynbha. Jisu un wan mynstep, mynmiet ne shiteng sngi, bun kynrem ynda turoi kan sa wah. Ba ïap kin mih pat, ba hok ha sur kin ïashem, kiba pop kin leh sha ka jingsaja. Jynjar kan sa wai noh, jingsuk kan long hangtei, ynda poi bneng la lait phar jingjynjar. Ngin kiew sha suiñ bneng, ngin ong ïa pyrthei khublei, sha ïing ngin hiar burom, ngin ïoh bynta. Jisu un wan mynstep, mynmiet ne shiteng sngi, bun kynrem ynda turoi kan sa wah. Ba ïap kin mih pat, ba hok ha suiñ kin ïashem, kiba pop kin leh sha ka jingsaja. Kumno na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka janmiet, kiba mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong phi? Kumno na pdeng jong phi kiba don ha kane ka janmiet, kiba don hapdeng ka jingjynjar jong ka jingim? Kumno na pdeng jong phi kiba don ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi kaba mynta, kiba don ruh kumjuh hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen? Ym sngewthuh sngewthaw shuh ha kane ka jingim kaba ngi don. Ngan ong ïa phi, U Trai u dang don ryngkat lem bad nga bad phi. Ba U Trai un thaw dur ïa nga bad ïa phi lem bad kita ki jingeh kiba phi kynduh, lem bad ki jingjynjar kiba phi mad, bad lem bad ki jingduh jingkyrmen baroh kiba wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingshakri kaba kum kane kaba ngi ju ïoh lang na kawei ka taïew sha kawei ka taïew. Ngan ong ïa phi kane ka kyntien, ngi ïeit ïa phi. Ngi ïeit ïa phi. Ki para bangeit baroh, ngi ïeit ïa phi. Ba kane ka jingïeit kaba pynlong ngi ban don lang ha kane ka por ba mynta. Mynne kaba nga shim ïa ka miej jong U Trai, ba nga duwai sha ka miej jong U Trai. Ba U Trai, ngi ïoh bynta ïa u kpu na kawei ka met ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ngim don artylli ka met ka jong U Jisu, ngi don tang kawei ka met ka jong U Jisu Khrist. Wat na uwei u kpu ngi ïa kdiah. U shakri jong U Blei la pynïaid ba nangta ngi la shim ta lem iwei hadien jong iwei. Nga la phai biang sha kane ka khuri. O Trai, ngim don da kawei ka snam, na ka snam jong U Jisu Khrist. Ba kane ka khuri kaba nga shim mynta ka dei u shakri jong me u la pynkhreh biang sa shisien. Man na uwei u dieng soh, man na kawei ka umsoh u dieng waiñ. Nangta ngi baroh ngi ïa dih lang ka ïa ko ba ïa. Ka daw ka long namar ba ngi ïeit ha ka jingïadei bad me. Bad kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ym tang ba ngi ïeit ïa phi, ym tang ba ngi ïeit ïa phi. Don kiba kynmaw ban duwai na ka bynta jong phi lane ym don ba kynmaw ban duwai na ka bynta jong phi? Kynmaw kane kawei, nga ju duwai na ka bynta jong phi man ki por. Nga ju duwai na ka bynta jong phi man ki por. Nga ju duwai ïa kawei pa kawei ka khlieh ïing jong ki para bangeit kiba don hangne. Ban list ïa ka kawei pa kawei, naduh ka ïing kaba don hapoh Mawleng, Mawkhan, Sohkyndor, Nongpdeng, Sumer Latara, Sumer Umbang, nangta kiba don ha Umsning, kiba don ha Shillong, kiba don ha Byrwa, kiba don ha Sawbymbat, nga list kawei pa kawei ka ïing jong ki thliew ïing jong ki para bangeit. kiba don ha ka balang, kiba don ha umsaw. Kynmaw na bynta jong ki kumjuh ban kynmaw ïa phi ha ka jingduwai. Ym dei tang ba ngi ïeit ïa phi, ban ong ïa phi ngi duwai ruh na bynta jong phi. Ngi duwai ruh na bynta jong phi. Nga ju duwai ruh kumjuh ban kynmaw ïa ki para bangeit kiba trei la ki jong ki jong ki kam. Ïasoh ïa ki jingduwai, ki jingwei longkmie mynne. Shisha ngi ïathrud shisha ïa ka ding ka maw ban ïoh ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad lyngba jong kata ruh kumjuh la pynïeng ïa kane ka ïing jong ki jingshakri na i jinglum iba rit tam eh ba ngi ngi lah ban lum, lane na i jingïoh iba rit tam eh ba ngi ngi lah ban kynshew. La pynïeng ïa kane ka ïing jong ki jingshakri kaba kumne. Ma nga duwai sha U Blei man la ka taïew khamtam eh ban kynmaw ïa kiwei pa kiwei ka longïing jong ki para bangeit. Ba kumjuh ïa uwei pa uwei para bangeit ba trei ha la ka jong ka jong ka kam. Naduh ki mistri, nga da ñiew ïa ki, naduh ki mistri, ki driver kiba ñiah kali, kiba trei hapoh skul, kiba trei hapoh hostel, kiba trei hapoh ki government, lane kiba trei ka kam sorkar. Nangta ba dei kito kiba trei lyngba ka kam la jong, kiba shong dukan, kiba trei lyngkha, kiba leit bylla ha ki lyngkha. Ban kynmaw ïa phi uwei pa uwei ba U Blei un kyrkhu ïa phi, pynïoh ïa ka kamai kajih kajih trei jingktah. Bad lyngba jong kata phi lah ruh kumjuh ban ainguh ïa U Blei. Nga kynmaw ban duwai na bynta ki khun samla kiba don ha ka balang, kiba leit sha ka jaka pule ki jong ki, kiba don ha ki college, kiba don hangne hapoh state, kiba leit sha ki skul ki jong ki, kiba don ha kane ka state ka jong ngi. Bad ban kynmaw kyrpang kito kiba don shabar, kiba pule ha ki lain kiba pher pher jong ka jingpule ki jong ki, kiba trei shabar bad kiba trei ruh hangne ka ri. Ban kynmaw na bynta jong phi. Nga ong ïa phi, ngi kynmaw ïa phi ha ka jingduwai na kawei ka por sha ka por. Sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta, nga kwah ban khot ïa phi sa shisien kum u shakri barit eh jong U Trai. Nga kwah ban khot ïa phi sha kane ka por mynta. Ïa bad nga ngin ïa pynleit jingmut lyngkot eh na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Lyngkot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Bad na ka story kaba phi la ju ïohsngew la bun bun sien, phi la ïohsngew la bun bun sien ïa kane ka story. Sa shisien nga khot ïa phi, nga khot ïa phi ba ngin ïa pynleit jingmut biang ïa kane ka story na ka ktien ka jong U Blei, kaba lah ban shem na ka kitab jong ki Nongbishar, na ka lynnong kaba 6 bad ka lynnong kaba 7, artylli ki lynnong. Nga shu summarize ïa ka lane nga shu wanrah lyngkot ïa ka kaei kaba la thoh ha kine ki artylli ki lynnong. Nga kwah ba ngin ïa pynleit jingmut ha kane ka sngi kaba mynta, ym tang ïa ngi hynrei baroh kiba ïohsngew bad kiban sngap ruh ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba ki social media kiba lah ban pynsaphriang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah pyntip ïa kane kawei ka jingshisha kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba kata ka long ngi im ha ka pyrthei kaba eh shisha. Kham eh ban ïa ki por kiba la leit noh. Kham shitom ban ïa ki por kiba ngi la dep ban ïaid lynti. Kham shitom ban ïa ki por kiba thon ki jong nga jong phi ki la ïaid. Kham shitom ban ïa ki por jong ka jingeh ba ngi la mad mynshuwa. Ngi im ha ka pyrthei kaba eh bad kaba shitom shisha ban ïa ki por, ki sngi kiba la leit noh. Te kata ka jingrwai ka ong ne, jingkhuslai ki pyndap ïa ka mynsiem da ka jingtieng. Jinglaitluid ba ngi ïeit ruh ka don hapdeng jong ka jingma. Hynrei ngi shu pynrit ha U Blei ban pyllait na u dieng sympat, ba ngi wad ïa ka lynti ban phet khnang ba ngin lait im. Bad kumta ym peit ruh da peit bha ïa kata ka jingïaid lynti ka jong phi. Jynjar ha kawei ka sngi kin sa wai noh. Jingsuk ka long hangtei ha bneng. Ynda baroh ngin la lait phar nangne na pyrthei jingjynjar. O ngin ïa kiew sha suiñbneng, ngin ong syndon ïa ka pyrthei khublei shibun pyrthei. La biang kato ka jingshitom jong pha. Ngin ong shibun, ngin ong khublei shibun pyrthei. La biang kato ka jingsngewbha jong pha. Ngin ong khublei shibun pyrthei, la biang kato ka jingkmen bad pha. Ngin ong khublei shibun pyrthei, la biang kato ka la ïaid lynti bad pha. Nga la ïaid bad pha 20 snem, 30 snem, 40 snem. Hynrei kane ka sngi la dei ïa nga ban leit noh sha bneng, ngin ong khublei shibun pyrthei. Ba nga la ïoh ban mad ïa baroh ki jingïaid lynti ki jong nga. Sha ïing ngin her, sha ïing ngin her, burom ngin ïa ïoh bynta. Phi, kane ka jingrwai ka ktah shisha ïa ka jingmutkhmat ka jong nga. Sha ïing ngin her ha kata ka sngi. Bad ym tang ban shu her sha ïing, burom ngin ïa ïoh bynta hangta. Ka jingim kaba ngi im ka dap shisha da ka jingjynjar. Ka pateng kaba ngi im ka dei ka pateng kaba dap da ka jingïaleh sdang. Ngam tip haduh katno na pdeng jong phi phi kynmaw ïa ki thma kiba la jia tang hapoh jong kine ki snem, katto katne snem kiba la leit noh. Nga shu wanrah ïa ki jingkynmaw jong nga mynne mynstep ba ka dang shu dep ka thma, ka jingïaleh hapdeng ka ri America bad ka Afghanistan. Phi kynmaw ïa ka jingïaleh jong ki ri Muslim ba ki leit ban ïaleh ïa ka ri Israel. Kito ki dei ki por kiba ngi ïa duwai na ka Israel, ba ka Israel ka don ha ka plan ka jong U Blei. Ngi duwai na ka Israel ba U Blei u la pyllait ïa kane ka jingïaleh. Hooid, ki dang don hapdeng kata ka jinglong alert ïa lade, ki hap ban phikir bha ïa lade. Ki long adkar ïa lade ha ka leit ka wan, ha ka trei ka ktah, ha kiwei ki bynta. Hynrei ka la kham thanda, la kham jai jai. Kane ka jingïakynad ka don ha ka pdeng kine ki ri Muslim bad kumjuh ka Israel. Kita ki pat lah ban klet na ki jingmut jingpyrkhat ki jong nga. Haba nga plie, nga peit ïa ka news, ka sngi nga shu ïeh syndet syndet. ba ka Russia ka la leh hiar thma ïa ka Ukraine. Namar nga la shu dep leh research. Kiei ki ri kiba bun Khristan ha hangne hapoh pyrthei. Nga la shem ba ka ri Ukraine ka wan, ka long kawei na pdeng kita ki top 10 kiba don ki Khristan hapoh pyrthei. Nga la shu lap ïa kata, nga la ïohi ïa kata. Nga la shu lap ïa kata. Bad mar shu ïohi ïa kata da hadien kumba shi sngi ar sngi, nga ïoh sa kane ka khubor ba ka Russia ka la hiar thma ïa ka Ukraine. Ka ktah ïa ka mynsiem ka jong nga namar balei ki don kiba ngeit, kiba ïeit ïa U Blei ha kano ka ri, kiba nga tip. Nga leh research shisien ban shem katno ngut ki don ki Khristan, katno ka percentage ki Khristan. Nga ïohi ban ïa ka Meghalaya dang bun ka percentage kiba don hapoh Ukraine kiba ngeit ïa U Khrist Jisu. Ha Meghalaya ngi don kumba 70%, nga tharai mynta lah ban duna ïa 70% ki Khristan kiba long Khristan hapoh Meghalaya. Nga ong ïa phi, ka don ka jingktah haba ngi ïohi kiba ngeit ha U Khrist Jisu ki mad ïa ka jingjynjar. Man kawei pa kawei ka sngi ba nga khie na kaba thiah ngam klet ban peit shuh ka news, la jia aïu, kumno ka la long. Kam dei ba nga kwah ban ïohi ïa ka jingumsnam, ïa ka jingïap jong ki para bangeit, ki para shakri kiba don hapoh Ukraine. Ka daw ka long nga kwah ban ïohi lano ka jingsuk kan wan biang. Ba ka Russia kan ong biang, to ngi la ïasuk noh bad ka ri Ukraine. Ngin ym phah shuh ïa ki tiar ïa pom. Ngin ym phah shuh ïa ki shipai. Ngin ym phah shuh ïa ki nongïaleh ban pynshitom ïa kine ki briew. Ngin ailad noh ïa ki nong Ukraine ban im kumba ki dei ban im. Kata ka dei ka slogan ka jong ki kaba ki ïa pyrta. Kata ka dei ka jingkhot ka jong ki ïa ka sorkar Russia ban ong, ailad ïa ngi ba ngin im, ailad ïa ngi ba ngin trei. Shah ïa ngi ba ngin im ha la ka jong ka ri. Wat nym pynshitom ïa ngi kumba ngi ngi leh, kumba ngi ngi long. Ba kata ka dei ka community ka jong nga man ka step. Haba nga khie na kaba thiah, hadien ba nga la dep ban duwai ha ka jingthiah ka jong nga, nga peit, nga phai sha ka news, ban phai ban sngap ban ïohsngew aïu ka jia, ba kaei kaba la jia hangne ha ka jingïakynad kaba don hapdeng kine ki ar tylli ki ri. Hadien ba nga dep ban duwai kumta, nga don kawei ka jingpyrkhat kaba ngam lah ban weng ïa ka jingpyrkhat ka jong nga. Ba kata ka jingpyrkhat ka long kumne, sngap, ïathuh ïa phi. Mano ba lah ban tip ha kawei ka sngi ba lehse kawei ka sngi kan wan? Mano ba lah ban tip ba lehse kawei ka sngi kan wan ba baroh ki nong Meghalaya bad ki nong India kiba 18 snem shajrong, baroh ki nong Meghalaya bad ki nong India kiba 18 snem shajrong, ki hap ban ïeng ban kieng atiar ban leit ban long ki shipai ha ka thma jong ka jingïaleh? Ngam tip bun na pdeng, ba nga tip bun na pdeng jong phi phin pyrkhat kumne kata ka jingpyrkhat. Hynrei nga pyrkhat haba nga ïohi kumne. Mynne mynstep nga ïoh ka news ha Ukraine ki ong baroh kiba 18 snem shajrong, kiba bat ju bat suloi mynno mynno ruh, la ïalam ïa ki sha ka jaka kaba kham long, ba kham long kyndong. La ïalam ïa ki sha ka khla ban hikai ïa ki kumno ban shoot, ban hikai ïa ki kumno ban ïada ïa lade hapdeng kane ka thma. Ma nga pyrkhat kan wan kawei ka sngi, ïoh lehse ba ma nga ma phi ruh kumjuh kawei ka sngi ngi hap ban ïeng ban kieng atiar na ka bynta la ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim lah ban tip ïa kata. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga. Ka lah ban jia, ka lah ban long ha kawei ka sngi, ngim lah ban tip. Namar ka pyrthei kaba ngi im shisha, nga ong ïa phi, ka isyrkhei shisha ba ngi peit. Phim lah ban tip mynno kane ka jingïakynad ka sdang hapdeng kine ki ri. Lada phi phai sha ka ri India ka la don pat ka jingïakynad bad ka Pakistan. Ngim tip ha kano kano ka por ba kan poi sha ka thma, ba kan poi, ban poi sha ka jingïaleh. Ngim lah ban tip ïa kata. Nga ong ïa phi, haba ngi phai ban peit biang sa shisien ïa kine kiei kiei baroh, nga pynkut da kawei, nga pynkut da kawei, nga ong ïa lade, ka dei U Jisu u ong. Ka dei U Jisu u ong. Ha ki sngi ba khadduh phin ïohsngew shaphang ki thma. Phin ïohsngew shaphang ki jingjia ki thma. Phin ïohsngew shaphang ki jingïaleh bad ki jingumsnam. Hynrei U Jisu u ong, hynrei kaba kut kam pat shym la jia. Kaba kut kam pat shym la jia. Hynrei kine ki long tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Kine ki long tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Ïa, nga shu sha ka ktien jong U Blei. Haba phai sha ka history jong ki khun Israel. Haba phai biang sha ka history jong ki khun Israel, mynta te nga dang kren shaphang ki khun Israel biang. Na ri Egypt sha ri Kanaan. Te ngi kren sha te. Mynta ngin ym kren shuh, tang phai kawei ka bynta jong ki khun Israel. Bad haba ngi phai sha ka history jong ki khun Israel na ka Testament Barim, kitab Nongkyrshan, phin shem ba kine ki khun Israel ki dei ki briew shisha kiba eh dohnud, kiba eh ryndang, ki briew kiba don sha kata ka jingim kaba ka mynsiem jong ka jingbym sngewnguh bad ka mynsiem jong ka jingbym kohnguh ka don hapdeng jong ki. Kata ka dei ka jingim jong kine ki khun Israel. Haba ki la ïoh mad ïa kiei kiei kiba bha na U Blei, ki klet noh ïa U Blei. Haba ki shem ïa ki jingjynjar, ki phai sha U Blei, ki kang sha U Blei. Mynba ki don ha ri Egypt, ki kang sha U Blei, U Blei ïohsngew ïa ki, pyllait na ka ri Egypt. Ki la mih noh na ri Egypt, ki don ha ka lynti ban poi sha ka ri Kanaan, ha ka ri khlaw. Ki mad ïa ka jingjynjar, ki pyrta sha U Blei, U Blei u phah biang ïa ki jingkyrkhu ki jong u. Mynta ha ka kitab Nongbishar, Kine ki briew, kine ki briew, kine ki juh ki briew, kine ki juh ki khun ki ksiew jong kine kiba la mih noh na ka ri Egypt. Kine ki briew naduh ba ki la mih noh na ka ri Egypt, long ki la ïakynduh shibun ki jingïaleh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Namar ka ri Kanaan kam dei ka ri kaba suk ba kin shu ïoh beit. Ki hap ban ïaleh ïa ki bun ki nongshun ki jong ki. Bad hadien ba ki la dep ban ïaleh ïa ki nongshun, ki la ïoh ban shong ha ka ri Kanaan ruh. Ka jingim jong ki kam pat suk, ka don shibun ki jingeh, ki don shibun ki nongshun ki wan ïaleh ïa ka jingim ka jong ki. Bad ka daw tynrai kaba pynlong ïa U Blei ban shah, ba U Blei u shah ïa kine ki khun Israel ba kin ïaid rbai kine ki jingeh, ki jingtynjuh, ki nongshun ha ka jingim jong ki. Ka dei tang kane ka daw, sa ïathuh ïa phi. Ka daw tynrai ka dei ba U Blei u ïohi, u ïohi ïa ka jingim ka jong ki ba ki la ïaid jngai na U Blei. Ka daw tynrai ka dei ba U Blei u ïohi ïa ki ba ki la phai noh ban mane ïa ki blei thaw. Ka daw tynrai ba U Blei u shah ïa ki ba kin mad ïa kine ki jingeh jong ka jingim. Ka daw ka long ba U Blei u ïohi ïa ka jingbym kohnguh ka jong ki. Kita ki katkum ki daw ba nga ïohi balei ba U Blei u shah ïa ki ba kin mad ïa ki jingtynjuh, ki jingeh bad ki nongshun ha ka jingim jong ki. Ngan ong biang, kaba nyngkong ka dei ki la ïaid jngai na U Blei. Kaba ar ki la mane blei thaw, kaba lai ki la long bym kohnguh ïa U Blei. U Blei u phah, u shah ïa ki, u phah ïa kine ki briew ban ïaleh pyrshah ïa kine. Namar ba ki la leh bym suidñiew shuh ïa U Blei. Phi tip balei U Blei u shah ïa kine kiei baroh? Ban ïoh pynbeit ïa ki. Ban ïoh pynbeit ïa ki khun Israel. Ban ïoh pynbeit ïa ki ba kin wan phai biang sha u. Phi tip ne, dei hapdeng ka kutlad ka jong ki khun Israel ba U Blei, mo, u ïoh ban trei lyngba jong ki. Ba hapdeng ka kutlad ka jong ki, bun sien kine ki khun Israel ki wad ïa U Blei. Te ka daw ha kane ka jingjia ruh phi phai biang sa shisien na ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 6 jong ka kitab Nongkyrshan, ka ong kumne: Ki Israel te ki la ïa shiphah eh na ka bynta ki Midian, bad ki khun Israel ki la ïalynñiar sha U Trai. Namar ba ki la ïa sngew shiphah, ki la ïa sngew syrtok ka jingim. Namar kine ki nong Midian ki la wan ban knieh lut ïa ka jingdon ka jingem jong ki, ka lyngkha ba ki la rep la shim lut da ki nong Midian. Ki jingthung ki jingtep, haba ki la speh ïa ki soh ki jong ki, ki nong Midian ki la wan ban knieh lut. Nang thung ki Israel, nang kheit suk ki nong Midian. Ki khun Israel ki la shiphah ka mynsiem, ki la sngewsang, mo, ki la shim lanot ha ka jingim jong ki. Bad kaba khatduh hapdeng kata ka jingeh kaba ki mad, hapdeng kata ka kutlad kaba ki mad, ki ïa phai khmat sha U Blei. Hapdeng kata ka kutlad kaba ki mad, ki ïa phai khmat sha U Blei. Ka bynta pdeng nga kwah ban buh na kane ka jingïasyllok ka dei, U Blei u don ryngkat hapdeng ka thma jong ka jingim. U Blei u don ryngkat hapdeng ka thma jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Haba ngi phai sha kane ka ktien jong U Blei na kane ka lynnong kaba 6, u ong biang mynne, ki Israel ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ki, ki la dep ban ïaleh shibun ki thma jong ka jingim. Ki la dep ban ïaleh shibun ki nongshun. Ki la pynrem, ki la pynkhyllem ïa ki nongshun kiba bun ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, ki ïa shem ïa ka kynroh, ym dei ka kynroh Jerikho, ki shem ïa ka kynroh jong ki nong Midian. Ki nong Midian ki ïeng kum ka kynroh ïa ka jingim ka jong ki. Ba ki nong Midian ha kata ka por, katkum ka jingong jong ka Baibl, ong ba ki la long kiba wan ban ïaleh ïa kine ki khun Israel, long ba ki la long kum kita ki puit ha ka khyndew. Ka jingkheiñ jong kine ki paidïapom jong ki nong Midian, ki la long kum ki puit ha sla khyndew. Bad uwei na pdeng ki riewkhraw pyrkhat jong ka Baibl u ong ba kim duna ïa ka 1,35,000 ngut ki nong Midian ki wan ban ïaleh ïa ki Israel ha kata ka por. Ki tip ki Israel ki don katno ban ïaleh ïa ki nong Midian? Na pdeng jong phi kiba la ïohsngew ïa kane ka story, phi tip ki don 32,000 ngut ban ïaleh ïa ki nong Midian. 1,35,000 ngut ki nong Midian, une u riewkhraw pyrkhat jong ka Baibl uwei u ong. Nangta pat de, ki nong Midian ki don 1,35,000, katba ki khun Israel ki don 32,000. Ka mut kumba 1,03,000 tam ki nong Midian ïa ki nong Israel. Ngin sa wan shuh ïa ka jingïathuhkhana jong ka Baibl. Ban ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ki nong Midian. Tip kaei ba U Blei u leh? Kaei ba U Blei u leh, tip? Kaba sngewtynnat ba kaba pule ïa kane ka long ba U Blei hadien ba u la ïohi ïa kane ka jing, u la ïohsngew ïa ka jingmut ka jong ki, u la ïohsngew ïa ka jingkyrpad, u la ïohsngew ïa kata ka shiphah kaba kine ki khun Israel ki la mad ha ka jingim ka jong ki. U Blei u sei da u Gideon. U Blei u sei da u Gideon. U Blei u sei da u Gideon. Ba une u Gideon, u Gideon dei uwei na pdeng ki briew ba ngi shem ha kane ka bynta. Bad ba la sei ïa u Gideon, ba nga shem ïa u Gideon, ha nga pule ïa u Gideon. Bun na pdeng jong phi phi tip ïa u Gideon dei u riewrangbah, nga ong ïa phi, nga shem ïa u Gideon dei u khaw-eit. Haba nga pule ïa u Gideon u khaw-eit. U khaw-eit, u khawpud, u timpud. Namar balei haba ha ka por ba U Blei u leit ban khot ïa u Gideon, u Gideon u rieh ha ka krem, ha ka jaka ba ki shoh, lane ha ka jaka kaba ki, no, ki shoh, u leit ban shoh khaw ha ka jaka tlot umsoh, ha ka jaka khem umsoh. kynsoh, u leit buhrieh ïa lade. U Gideon um dei u briew rangbah ban ïaleh thma. U Gideon um dei u briew uba shlur mynsiem, ba long rangbah ha ka mynsiem ka jong u. U dei u khawïeit, u khawpud, uba rieh ha ka krem, ba lait na ka kti ki nongshun ha kata ka por ha ki nong Midian. U Blei ban ïalam ïa ki khun Israel sha kane ka thma pyrshah ïa ki nong Midian kiba don 135,000 ngut ïa. U la pyndonkam ïa u khawïeit, u khawpud na ki nong Israel. Mo leh ban ïashem, ngin ïa pule ïa ka dkhot kaba 12. Te u angel U Trai u la paw ha u bad u la ong ha u, U Trai u don ryngkat bad me, u briew uba shynrang. U Trai u don ryngkat bad me, u briew uba shynrang. U Gideon te u la ong, A Trai, A Kynrad jong nga, lada U Trai u don ryngkat bad ngi, balei te ba kane baroh ka ngat ha ngi? Shano ki kam phylla jong u baroh ïa kaba ki kpa jong ngi ki la ïathuh? Ba ka jingkylli kaba lai kaba la kylli da u Gideon, lada phi phai ïa ka bynta kaba shadien. Ka dkhot kaba 15, u te u la ong, A Trai, kumno ngan pyllait ïa ki khun Israel? Lai tylli ki jingkylli kiba la buh u Gideon ïa U Blei, lane u angel jong U Trai ba wan ban kren ïa u. Ba la ong, Ko Gideon, U Trai u don ryngkat lem bad me, me u briew ba shynrang mynsiem, un ïalam ïa me, ba men ïa, lane u briew U Blei un ïalam ïa me, ba men long nongpyllait noh ïa ki khun Israel na ka kti jong ki nong Midian. U Gideon u wan shakhmat jong u angel jong U Trai, u ong, Ko Amei, nga dei uei? Nga dei uei ma nga? Peit shisha shadien, ngin sa wan sha ka bynta kaba shadien. Wat lai tylli ki jingkylli, u ong, lada U Trai u don lem bad ka kynhun Israel, bad ki jait Israel, bad ki briew Israel, balei kein kine baroh ki hap ban jia ïa ngi? Balei kein ki nong Midian ki hap ban shitom ïa ngi? Balei kein ngi hap ban shah leh beiñ ïa ki nong Midian? Balei kein ngi la shah ban klun lut ïa ki jingdon jingem ha ki nong Midian? Balei? Lada U Trai u don ryngkat lem bad ngi. Kylli u Gideon ïa u angel U Trai. Phi tip? Kane ka jingkylli ka wanrah ïa nga ban pyrkhat ba u Gideon u artatien ïa u angel jong U Trai. U artatien ïa ka ktien ka jong U Trai kaba wan lyngba u angel jong U Trai. Ka pynlong ïa nga ban pyrkhat ba u Gideon don ka jingartatien ïa U Trai kaba nyngkong. Ka bynta kaba ar, u ong, shano kita ki kambah ki jong U Trai kiba ki kpa tymmen jong ngi ki ïa phla? Ba u la leh ïa ki kambah mynba ki mih noh na ka ri Egypt. Ka duriaw kaba saw ka la khat arliang. Ki la bam ïa u kpu ka manna man la ka sngi. Shano uta u mawsiang ba ki la ïa dih? Shano kein kita ki kambah ki jong U Trai, Gideon la kylli. Ba nga lah ban ong kane ka bynta kaba ar ka dei, Gideon u dei u briew ba dap da ka jingdom bad ka jingbitar ha kata ka por. Ba kaba lai, kylli sa kawei ka jingkylli kaba lai, u ong, kumno ngin pyllait ma nga ïa ki khun Israel haba nga nga dei na ka jait rit paid? Nga nga dei na ka jait rit paid, u ong. Ba la phi phai ïa kane ka bynta kaba u ong, ka dkhot kaba 15, u ong, nga nga dei na ka kur Manasseh. Ka kur kaba duk tam, ka kur kaba rit paid tam, ngam don bor, ngim don spah, ngim don bor ban leit ïaleh namar ngi dei ka kur kaba rit tam, kumno ngan leit sha ka madan thma? Namar u tip ïa ka jingbun jong ki nong Midian. Gideon u ong, kumno ngan leit ma nga? I'm not fit, u ong, ngam long ba bit. Ngam long ba bit ban leit sha kane ka thma. Balei ngam jied noh da kiwei? Kynmaw, man ka por ba nga pule ïa kane, kynmaw ïa u Moses. Trai, nga te nga thlun thylliej. Ngam nang ban kren. Kumno kein ngan kren, ba nga jied da uwei seh, Trai? Phah da uwei seh, Trai, ha ka jaka jong nga. Gideon u leh shu la rong, Trai, phah da uwei ha ka jaka jong nga. Ka bynta ba nyngkong u artatien ïa U Blei. Kaba ar, u pynpaw ïa ka jingbitar ka jong u, lehse ïa u angel jong U Trai. Bad kaba lai ruh ka dei kaba u ai daw, u lait na kane ka jingshim bynta ban long nongïalam jong ki khun Israel. Hadien nangta u angel jong U Trai u la nang ïa ban ban ïakren bad u. Bad ka jubab kaba u ai shuh shuh sa kawei ka bynta kaba hadien, u ong, ka dak aïu me kwah ban pyni ïa nga khnang ba ngan ngeit lane ngan pdiang ba me dei ma me uba phah ïa nga? Ka dak aïu men pynpaw khnang ba nga ngan ïoh ban leit ba ngan tip ba ym dei ma me uba la phah ïa nga, dei U Blei, dei U Trai uba la phah ïa nga. Ka dak aïu kaba men pynpaw? U Blei u ai ka jingpynpaw, u ong, kumne ka lynnong kaba 6, dkhot ba 36, u ong, te u Gideon u ong ha U Blei, lada men pynim ïa ki Israel da ka kti jong nga kumba me la kren, ha khmih ngan buh u ñiuh langbrot ha ka kyntem, lada ka umjer kan don tang ha u shñiuh hi bad kan rkhiang ha ka khyndew baroh, te ngan tip ba men pynim ïa ki Israel da ka kti jong nga kumba me la kren. Te ka la long kumta. Te ka la long kumta. U ong kumno u Gideon, u ong, ha khmih ngan buh u ñiuh langbrot ha ka kyntem, lada ka umjer kan don tang ha u ñiuh langbrot. Lada ka umjer kan don tang ha u ñiuh langbrot bad ka khyndew kan rkhiang, u ong, te ngan tip ba me dei U Trai. Ngan tip dei ma me ba la phah, ngan tip dei ma me me phah ïa nga ban pyllait noh ïa ki khun Israel. Ka Baibl ka ong te la long kumta. Naba u la khie dang step ha kaba lashai, ba u la lum ïa uta u shñiuh, ba u la kyrwat ïa ka umjer na uta u shñiuh, shi khuri dak ka um. Te u Gideon u la ong ha U Blei, wat ai ba ka jingbitar jong me kan meh ïa nga ban kren ka sa kane shisien. Nga kyrpad ïa me, to ai ngan tynjuh da une u shñiuh. Sa kane shisien, ai kan kheng tang ha une u shñiuh. Bad ha kata ka khyndew baroh kan long umjer. Sa shisien. La ïoh ïa kane ka jingpynpaw na U Blei. La don kata ka umjer ha u shñiuh. Gideon u ong em ban pynshisha shisha ha kane ka por namar mynnin mynmiet, kato ka dei ka jam mynmiet. Namar U Blei u phah ïa ka umjer tang ha u shñiuh ba mynmiet. Te mynstep um ïohi da ka khmat. Lehse don ïa entertain, ïa don mano mano ba leh. Te da u ai da ka khmat mynta. Ai da ka khmat mynta. Ba une u shñiuh, sngap kane ka dkhot kaba u ong. U ong ha kane ka bynta u ong. Nga kyrpad ïa me, ai ngan tynjuh da une u shñiuh sa kane shisien, ai kan kheng tang ha une u shñiuh, bad ha ka khyndew baroh kan long umjer. Mynne u ong ai ba une u shñiuh un don umjer, ka khyndew kan kheng, mynta u ong ai ba une u shñiuh un kheng, ka khyndew kan don umjer. Bad U Blei u la leh kumta ha kata ka miet, naba ka la kheng tang u shñiuh hi, hynrei ka khyndew baroh ka la don umjer. Don aïu shuh Gideon ba me kwah ba U Blei un proof, un pynshisha ba u dei U Blei ba shisha? Don aïu shuh Gideon ba me kwah ban pynshisha ba U Blei u long ba shisha? Bad ka sur ka jong U Trai ka kren, U Trai u mon ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ki nong Midian. Don aïu kein ko Gideon kaba me dang artatien pat sa shisien? Gideon ha kane ka kynti um don daw shuh. Um don shuh da kawei ka lad. U Blei u la leh ïa kaei kaba dei ban leh. Nga kwah ban phai na ïa kane ka rukom pyrkhat jong Gideon sha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. To ngin ïa phai sha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hato ngim la long kumne kaba long u Gideon ha ka jingim jong ngi? Ngi artatien. Hapdeng ki jingeh kiba wan ngi artatien. Ngi artatien ban phai sha U Blei. Ngi artatien ban leit sha U Blei. Ngi wad shuwa da kiwei ki lad ki lynti. Ngi wad shuwa da kiwei ki rukom. Ngi peit shuwa kano ka rukom kaba ngi lah ban leh. Hadien jong kata, haba la kut lad ngi peit sha U Blei. Haba la kut lad ngi ong, Trai, nga donkam ïa me. Kaba ar, hato bunsien bunsien ngim ju dom ïa U Blei? Balei, balei tang kane beit ha ka jingim jong nga? Balei, balei tang kane beit ha ka jingim ka ïing ka sem ka jong nga? Balei tang ma ngi beit kiba mad ïa ka jingïap bad ka jingduh noh? Peit seh kine kiba marjan jong ngi, iwei pat don ba ïap haduh mynta. Katba ka ïing jong ngi iwei hadien jong iwei, iwei hadien jong iwei ïap noh. Kynmaw ïa nga mynshuwa taïew. Kynmaw ïa nga mynshuwa taïew. Ka jingïap ka ïalam ïa nga bad phi ban kham jan shuh shuh sha U Trai. Ka jingïap ka ïalam ïa nga bad phi ban kham jan shuh shuh sha U Trai. Ka dei ka kabu ksiar ban mad ïa ka jingïap. Ka dei ka kabu ksiar ïa kiba ngeit ha U Khrist Jisu ban mad ïa ka jingïap. Namar ngi kham jan sha U Trai. Ngin poi kham jan shuh shuh sha U Trai. Kumba ong ka jingrwai mynne, sha ïing ngin her burom ngin ïoh bynta. Sha ïing ngin her burom ngin ïoh bynta. Na kata ka daw ki kylli sa kawei ka jingkylli. Balei kein ha ka jingim ka ïing ka sem ka jong ngi mad tang ki jingeh suda? Ym dei tang ka jingïap, tang ka jingeh ngi mad ha ka jingim jong ngi. Kawei ka jingjia hadien jong kawei ka jingjia. Kawei ka jingeh hadien kawei ka jingeh. Kawei ka jingsngewsih hadien kawei ka jingsngewsih. Balei Trai kine ki wan beit tang ha ka ïing ka jong ngi? Balei? Ngi bitar teng teng. Ngi bitar teng teng. Ba la long ba lah lehse ngin thoh ei ei ba ngin buh record ha ka jingim. Ba ngam kwah ba kum kane kan jia ha ka jingim ka jong nga. Balei? Hato kam long kumta ma nga ma phi ruh bun sien ngi ai daw ïa U Blei? Kumba long Gideon. Nga dei uei ngin leit ma nga? Nga dei uei ngin leit ma nga? Nga dei kaei ngan ïeng ma nga? Ngi dei kiei kein ma ngi ngin kren? Ngi dei kiei kein ma ngin sakhi ïa U Jisu Khrist? Namar ka dei ka kam ka dei jong kita te. Ngi dei kiei? Who am I? Ngi dei kiei kein? Oh, nga te nga dei u briew ba kumta. Nga dei ka briew kaba kumta. Nga long kumta, nga long kumta. Nga dei ka briew kaba rit, nga dei ka briew kaba nang bom stad, nga dei ka briew kaba pop, nga dei ka briew kaba duna. Ha ki liang baroh nga ong ïa phi, U Blei wan khnang na bynta kita. Jisu u ong nga wan na bynta jong phi. Nga wan na bynta jong phi. U Jisu u ong nga wan na bynta kiba hok, eh. Namar ba hok ne um donkam shuh te wan pynlong hok namar ba la hok lypa. U Jisu u ong nga khlem wan na bynta kiba koit kiba khiah. Namar balei ki kim donkam te ïa ka jingpynkhiah. U ong nga wan na bynta kiba pang kiba shitom. U ong nga wan na bynta kita kiba sngewsih ruh kumjuh ba ngan ïa pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi. Ba ngan ïa pynsngewspaiñ ïa ka dohnud ka jong phi. Ba ngan ïa pynbha pat, ban pynthymmai pat ïa ka jingim jong kita kein. Kita kein kiba la jngai, kiba la klet noh ïa U Jisu Khrist. Bun sien ngi ai daw ha ka jingim ka jong ngi. Bun ki samla ki ai daw. Bun ki longkmie ki ai daw. Balei phim shakri ïa U Blei? Oh, ngi long kumta, ngi long kumta. Balei kein phim don ka jingkitkhlieh ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu Khrist? Oh, ngi don kita ki daw, ngi don kita ki daw. Ngi long kumba long Gideon. Nga ong khot ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta sa shisien. To ai ngin long ba long Gideon ba ai daw. Te ngin ai sha U Blei da ka burom, ka jingïaroh, bad ka jingnguh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi mynta ka sngi. Wat nym long kum u Gideon sa shisien uba pan ïa ka dak. Trai, kane ka dak te ka dei ngan sa leit. Leit da ka jingngeit seh. Abraham u khlem pan ïa ka dak. Abraham u khlem pan ïa ka dak. Haba U Blei u khot ïa u Abraham, u Abraham u shu mih beit na la ka jong ka ri. Khlem tip aïu un bam, kumno ka jaka kaba un shong, ki briew kiba kumno un ïakynduh, ka ri kaba kumno un shong, ki nongshun kiba kumno un ïakynduh, u khlem tip ïa kita. Tang kawei kaba u don ka, nga ngeit ïa ka sur ka jong U Trai, ngan bud ïa ka sur ka jong U Trai. Nga wad ïa ka dak kaba U Trai u pyni. Ka nguh ïa ka jingkhot kaba u khot ïa ka jingim jong nga jong phi. U Blei u khot ïa u Gideon. U Gideon u ai kita ki daw bad ïa kita ka jingkwah ka jong u ban ïohi ïa ka dak ka shin ban pynshisha ba u long shisha U Blei uba la kren ïa u. Hadien jong kane ngin ïaid ban pynkut ïa ka jingïathuhkhana jong kane ka ktien ka jong U Blei kaba jia ka long ba hadien nangta u Gideon la U Blei u la jied ïa u ban leit ban ïaleh ïa kine ki nong Midian kiba la ïathuh mynne ka jingbun ka jong ki ka long kum u puit jong ka khyndew. Ba long ba ktien ka jong U Blei u Gideon u don tang 32,000 ngut kita ki nongïaleh thma ka jong u. Hadien ba u wallam ïa kine ha khmat jong U Blei, ki 32,000 ngut kita ki nongïapait ïapong ka jong u Gideon. U Blei u ong Gideon, ko Gideon, ki la bun palat tang ban ïaleh ïa ki 135,000. 32,000 la bun palat ban ïaleh ïa ki 135,000. Ki la shu bun palat, ong U Blei ïa u Gideon. Ki la shu bun palat. Ki la shu bun palat tang Gideon. 32,000 la bun palat ïa u paid. Namar kata na kine ki leit sha ka thma ba kin ïaleh, na ki la jop ïa ka thma, ki ong, ngi ka dei ka jingkhlaiñ ka jong ngi, ka bor jong ngi, ngi jop ïa ka thma. U Blei u ong la bun palat Gideon. Weng noh, weng noh na kane ka group 32,000 ngut, weng noh. Ba U Blei u ai ïa ka jingkha ïa u Gideon, u ong ïa kine ki briew ki jong me kiba long 32,000 ngut, ong uno uno uba khaw eit, uno uno uba sheptieng, leit phai noh sha ka ri Gilead, sha u lum Gilead. Uno uno uba khaw eit bad uba sheptieng, leit phai noh sha u lum Gilead. Phi tip katno ngut kiba la mih noh? Na ka 32,000 ngut, 20,000. 22,000 ngut nong. 22,000 ki la mih noh, ki la leit sha u lum Gilead. Sah katno? 32 minus 22, sah 10,000. Blei u ong ïa u Gideon sa shisien, ko Gideon, 10,000 me la bun palat ban ïaleh ïa ki 135,000 ngut. 10,000 la bun palat Gideon. Namar kata ïalam ïa ki sha ka wah. Bad ynda la poi ha ka wah, sa peit ïa ki, phah ïa ki ban dih um. Ai ki ba kin dih um. Bad kino kino kiba dih um kumba jliah u ksew ruh tylli, sa jied ïa ki ba kin long ki paid ïapom ki jong nga. Jied ïa ki ban long ki paid ïapom ki jong nga. Gideon u la leh ïa kata. Ba u la ïalam ïa ki ba ki la dih um ha kata ka wah. Bad ynda ki la dih um ha kata ka wah, u la shem ba don 300 ngut kiba la jliah da u thylliej jong ki kumba jliah u ksew. Ki dih um kumba jliah u ksew, la kynthup ha ka kti, la jliah kumba jliah u ksew. Na pdeng jong kita kiba sah ka long 9,700 ngut ki dei kiba la dih um, kiba la dem da ki khohsiew jong ki ba ki la dih um. Kumta ki 9,700 ngut la shah weng noh na ka group. Tang 300 ngut ban ïaleh ïa ki nong Midian kiba kat u puit jong ka khyndew. 300 ngut ban ïaleh ïa ki nong Midian kiba kat u puit jong ka khyndew. Kata ka dei ka ktien jong U Blei ka ong, Gideon, ki dang bun palat kita ki 10,000. Bad da kine ki 300 ngut ki nongïaleh thma ki jong nga, u ong, ki leit ban ïaleh hapoh jong ka madan thma. Ki nongshun jong ngi lehse ngan ong ïa phi, ki nongshun jong nga bad jong phi lehse ki lah ban ïma shisha. Lehse ki lah ban ïashyrkhei ba peit ïa ka jingim kaba ki wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei kynmaw kane kawei, wat klet ba uta uba don hapoh jong nga bad jong phi u kham khraw ban uta uba don ha kane ka pyrthei. Uta uba don hapoh jong nga bad jong phi u kham khraw ban u nongshun ba wan ïaleh ïa nga bad phi. U lah ban long Goliath uba khraw haduh katta katta. Uba u David u hap ban ïeng ha khmat jong u, wat tang ban peit ïa ka dur jong u lehse um lah ban ïohi bha namar ka jingheh, ka jingradbah jong u Goliath. Hynrei kynmaw kane kawei, uta uba don hapoh jong u David u kham khraw ban uta u Goliath uba radbah haduh katta katta. Uba don hapoh jong nga bad jong phi u kham khraw ban uta uba don ha kane ka pyrthei. Uwei u riewkhraw pyrkhat jong ka Baibl u ong kumne. Hadien ba la peit ïa u David ba u leit ban ïaleh ïa u Goliath. Nga shu ïathuh tang ïa kane bynta, ngam kwah ban rah ïa ka story jong u David bad u Goliath. Hadien ba la peit ïa u David bad u Goliath ba u leit ban ïaleh ïa u David, u ong, nga ïohi ïa U Blei ha ki san tylli ki maw ki jong u David, u ong. I see God on the stones of David. Nga ïohi ïa U Blei ha ki san tylli ki maw. Bad haba la shad ne san tylli ki maw, tang uwei u maw ba la shad ïa ka shyllangmat jong u Goliath. U ong ne, riewkhraw pyrkhat u ong, haba u David u shad ïa ka sling ka jong u bad u maw lei ban shad na ka shyllangmat ka jong u Goliath, u ong, nga ïohi ïa U Blei ha u maw jong u David. Nga sa wan shuh sha kata ka bynta shibit. Kynmaw kane kawei, haba ma nga phi ngi leit ban ïaleh ïa ka thma. Ma nga phi ngi ïaleh ïa ka thma. Haba ngi don bad U Blei, ym ïohi ïa nga phi kiba ïaleh. Un ïohi ïa U Blei uba ïaleh. Un ïohi ïa U Blei uba ïaleh. Un ïohi U Blei ba ïeng ha ka thma. Bad uno uno ba un ban ïaleh pyrshah ïa nga bad phi, haba ïohi ïa U Blei ha ka thma ka jong nga jong phi, kin randien, kin khaw eit, kin tieng, kin phet ïap, kin phet khlad, kin ym nud myntur. Namar U Blei u long U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, uba khraw halor baroh, ym don shuh nalor jong u. Trai um donkam te ïa ki 32,000 ki jong u Goliath. Ym donkam ki jong u Gideon. U Trai um donkam ïa ki 10,000 ki jong u Gideon. U Trai um donkam tang ïa ki 300. U Trai um donkam ïa ki jingbun jong kita ki briew. U donkam ïa ki khyndiat ki briew ne kiba kohnguh ïa U Blei. Ngam ïa shisien. U Trai um donkam ïa ki 32,000 kiban ym kohnguh ïa u. U Trai um donkam ïa ki 10,000 kiban slem sarong, kiban slem, kiban don kita ka mynsiem jong ka jingsngewkhraw hapoh jong ki. U Trai u donkam ïa ki 300 ngut kiba pynrit ïa lade, kiba ong, Trai, ngi donkam ïa ka bor ka jong me. Ïa nga bad phi ruh kumjuh. Trai u donkam ïa ka dohnud kaba ong, Trai, nga donkam ïa me. Nga donkam ïa ka jingpyndap ka jong me. Nga donkam ïa ka bor ka jong me. Ka jingeh shisha ka wan, ka thma nga ïaleh. Ki jingtynjuh ki wan, ki jingeh ki wan. Trai, ngam lah te ban ïaleh ïa kane ka thma. Ba nga ong ïa man ka por phi leh ban ong, Trai, ngam lah ban ïaleh ïa kane ka thma. U Trai u wan ha ka jaka ka jong phi. And he is fighting on your place. U wan ban ïaleh ha ka jaka ka jong phi. U ïeng ha ka jaka ka jong phi. U ïeng na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Na kata ba ki jingeh ki wan, leit sha U Trai da kaba pynrit ïa lade. Trai, ngam lah ban ïaleh ïa kane ka thma. Ka thma jong ka jingpang ka jingshitom. Ka thma jong ka jingeh kynhun. Ka thma jong ka jingeh. Ka thma jong ki jingmlien kiba sniew. Ka thma jong ka jingpyrkhat kiba sniew. Ka thma jong ka jingim kaba nga kwah, A Blei, ban lait noh hangne, ngam lah. Ngam lah, Trai, kane ka thma nga la pyrshang. Nga la pyrshang shisien nga rem. Nga la pyrshang arsien nga rem. Nga la pyrshang laisien nga rem. Nga la pyrshang 10 sien nga rem. Nga la pyrshang 12 sien nga rem, Trai. Nga la ong, Trai, ngam lah ban ïaleh ïa kane ka thma. Trai, wan hiar, wan hiar, wan hiar, wan ïaleh ïa ka thma ka jong nga ka jong phi. Khun Israel ki la sngewthuh kim lah ban ïaleh ïa ka thma. Haba khadduh ki ong, Trai. Ki la lynñiar sha U Trai, ki la ïoh sha U Trai. U ïohsngew, U Trai jong nga jong phi um dei u kyllut. U Blei um dei U Blei ba kyllut. U dei ba don ki shkor ban ïohsngew. U Blei ba don ki khmat ban ïohi. U ïohi ïa ka jingpait dohnud. U ïohi ïa ka jingkthang. U ïohi ïa ka jingsngewsih. U ïohi ïa ka jingpang. Kwah ïa nga phi ban shu pyndem te ha u. U Blei tip ïa kita baroh. Kwah ïa nga bad phi ngin wan da ka jingsngewrit, ong, Trai, nga surrender, nga aiti lut sha me ba ngam lah ban ïaleh, dei tang ma me ba lah ban ïaleh na ka bynta ka jingim ka jong nga. Haba ki la leit sha ka madan thma ban ïaleh, haba sngewtynnat ba ngi, haba ki la leit sha ka madan thma ban ïaleh, kaba nga shem ka long ba kim rah ïa ka waitlam ban ïaleh, kim rah ïa ka suloi ban ïaleh, kim rah ïa ka put ka, mo, ïa kita ki jingput ki jingtem ki jong ki lane la ki tiar ki tar ki jong ki ban ïaleh, lehse da kino kino ki atiar ban ïaleh thma. Hynrei kaba ki leit sha ka madan thma tang lai tylli ki tiar ïaleh. Don na pdeng jong phi kiba la tip, bad don kiba ym tip, ngan pyntip ïa phi. Ki lai tylli ki atiar ïaleh jong ki nong ki Israel ba ki leit ban ïaleh. Jong Gideon bad ki briew ki jong u ba leit ban ïaleh ïa ki nong Midian kiba don 135,000 ngut. Kat ki puit jong ka khyndew, ki leit tang lai tylli ki tiar. Ki khlem rah wait tari, ki khlem rah wait bnoh, ki khlem rah wait lyngkot, ki khlem rah kurat, ki khlem rah kita ki tiar baroh khoit. Kaba ki rah ha kti jong ki ka dei ba nyngkong ka turoi. Ngi leh kumno da ka turoi? Kaba ar kaba ki rah ka dei da ki khra suda. Ha kawei ka ktien da ki khiew khyndew kiba suda. Leh ïa uta u khiew khyndew suda. Kaba lai kaba ki rah ka dei da i torchlight lane da ka jingtbeh ding. Kita ki dei ki atiar ïaleh jong ki khun Israel. Nga sa wan sha kane kawei dei. 300 ngut ki la kieng ïa ki turoi ha lade. 300 tylli kita ki khra suda lane ki khiew kiba suda. Bad 300 tylli ki jingtbeh ding ki la ïa mih ban leit ban ïaleh ïa ki nong Midian kiba 135,000 ngut kiba ïeng ha ka madan ban ïaleh thma. Teng teng i bieit. Ngi leh thma ïa kum kata, khlem suloi, khlem wait, khlem sum, khlem stieh. Ka thma ïa kum kata ngi ïaleh. Hynrei phi ïaleh ba U Trai um donkam ïa kita baroh. Khun Israel namar kin ïaleh ba U Trai ïa kane ka thma. Khun Israel kin ïaleh ba U Trai. Kynmaw ïa u David. David u ong, ngam donkam ïa ka jingphong jong me ko Saul, namar ngam nang phong ïa ki. Ha u ïeng ha khmat jong u Goliath, u ong, ko Goliath, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng jong U Trai ki trai. Nga wan ha ka kyrteng jong U Trai ki trai. Ki khun Israel mynta ki leit sha kane ka madan thma bad ki nong Midian, ki leit ha ka kyrteng jong U Trai ki trai. Ha ka jingïalam jong u briew jong u ba kyrteng u Gideon. Ki turoi, sa ban ïathuh ïa phi, ki ïeng kino ki bynta. Ki turoi ha kane ka por. Kaei kaba ki leh, u Gideon u ong, hadien ba phi ïohsngew ïa ka jingput jong nga ïa ka turoi, phi baroh 300 ngut, la phiah ïa ki la ki jong ki group, lai group. La phiah ïa ki lai group ha la ka jong ka jong ka jaka ka jong phi. Phi baroh phin ïa put ïa ka turoi shisien put. 300 tylli ki turoi sa. 300 tylli ki turoi shisien put. Sa pyrkhat ma phi hangta. Sa pyrkhat ma phi hangta. Shisien riew 300 tylli ki turoi ki riew ha kajuh ka por. Nga tharai ka jingsawa kaba shyrkhei kan don ha kata ka por. Kaba ar. 300 tylli ki khra kiba thylli. Kaba U Blei u la ai ka jingbthah ïa u Gideon ka long pynpait ïa ki khra 300 tylli. Bad mar sa pynpait ki khra ka jingsawa ka bym kai nong ïa phi, kaba shyrkhei kaba ka don ha kata ka por. 300 tylli ki jingtbeh ding ka torchlight. 300 tylli ki jingtbeh ding ha kata ka por, ka dei ka por mynmiet ki leit ban ïaleh. Ha ka por mynmiet ki leit ban ïaleh. Bad haba ki leit kumta ha ka por mynmiet, shisien meh ki torchlight 300 tylli nong phi, kam dei kaba kai ki nong Midian. Kam dei kaba kai. Ka long ka jingshyrkhei kaba khraw ban ïohi. 300 tylli ki torchlight kin mih ha kajuh ka por shisien mih. Ta ka daw, kwah ban ong ïa phi, ta ka daw kine ki dei ki tiar ïaleh jong ki khun Israel. Sngap. Kaei ba nga kwah ban wanrah ïa kane ka jingïasyriem ka jong ka. Ki turoi ha kane ka por ki ïeng ïa ka jingïaroh bad ka jingmane ka jong nga jong phi ïa U Blei. Namar kata haba phi shem ïa ki jingeh, ki thma jong ka jingim ka jong phi. Haba ki jingeh ki wan ban tyndung ban tynrah ban ïaleh ïa ka jingim ka jong nga jong phi, kynmaw ban leit sha U Blei da ka jingïaroh. Haleluia, ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Ba hapdeng kine ki jingeh me don bad nga. Phi lah ban ïaroh ïa U Trai hapdeng ki jingeh. Haba duh noh ïa kiba ïeit na ka ïing ka jong phi, hooid ka wan ka jingsngewsih, kynmaw ban ainguh ïa U Blei kumjuh namar kin leit sha ka ïing jong ka jingkular, kin leit sha ka ïing ban ïoh bynta ïa ka burom kaba khraw. Namar kata dei ban ainguh ïa U Blei, ym dei ban shu sngewsih. Sa u Paul u ong kiba ngeit ban thesni, wat nym long kum kita kiba ngeit, wat nym long kum kita kiba ngeit. Namar haba phi la ngeit ïa U Jisu, la ïap, la mihpat kumta, kiba la ïap ha U Khrist Jisu kin sa mihpat ha kawei ka sngi. Namar kata nga ong sa shisien, ka turoi ka ïeng ïa ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane. Hapdeng ki jingeh kynmaw ban ïaroh ïa U Trai. Hapdeng ki jingïaleh kynmaw ban ïaroh ïa U Trai. Hapdeng ka thma kaba wan, Trai nga ïaroh ïa me namar me don bad nga ha kane ka thma. Amen, ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban ïaroh ïa u namar kata ka jingeh kaba phi kynduh. Kaba ar, ki khra thylli. Ki khra thylli ki ïeng ïa ka met kaba la thaw na ka dewmet ka jong nga bad ka jong phi. Ka jong nga jong phi ka dei kaba la thaw na ka dewmet. Ka met jong nga jong phi ka dei kaba la thaw na ka dewmet. Bad man ka por ngam tip phi lah ne em ban mynjur bad nga, hynrei nga ïohi, nga ïashem, ba nga mad ïa kane da lade. Man ka por kaba nga ïaleh hapdeng ka jingïaleh jong ka thma, jong ka jingeh, ki jingjynjar jong ka jingim. Man ka por ba kine ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingïaleh kiba na ka jingim, ka met ka jong nga bad ka dohnud jong nga ka pait. Ka pait. Ka pait. Haba ki jingjynjar ki wan, haba ki jingeh ki wan, bad haba ïaleh ïa kine ki jingeh, ka dohnud ka pait. Ka dohnud ka pait. Namar balei? La thaw ïa nga na ka dewmet. Ka dohnud jong nga ka pait. U khiew khra suda hangne u ïeng, lane u khiew khra thylli u ïeng ïa ka dohnud kaba la pait ka jong nga bad ka jong phi. Bad ka don ka por hapdeng ki jingeh, bad ba la pait ka dohnud, bad ong phi ka don ka por hapdeng jong ki jingeh, ngi poi haduh u por ba ngi sngew ba ngi la kut lad, ngim lah shuh ban leh ei ruh em. Ngi la kut lad ba ngim lah ban leh ei shuh ruh. Bad sa kawei kaba ngi leh ka long ba, kawei kaba ngim lah shuh ruh, wat tang ban pyndait biang ïa kata kaba la pait. Ngim lah shuh tang ban pyndait biang ïa kata kaba la pait. Kata ka dei ba ngi long. Kata ka dei ba ngi long. Ngim lah ban pyndait biang ïa kata kaba la pait. Phi tip ne em? Phi tip ne em? Dei u sngewtynnat ba dei hangne. Dei hangta kein. Haba ma nga ma phi la pait, U Trai u ïoh ban thaw thymmai. Kata ka dohnud ka jingkylla ba mut kaba shisha, ka dei ka dohnud kaba pait. Kren Paul kine ki ktien. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka dohnud kaba pait. Ka dohnud kaba wan sha U Blei da ka jingpait ka dohnud. Bad hangta U Blei u ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te ka daw ki rah ïa kita ki khiew khra. Bad da kita ki khiew khra kiba thylli ki la pynpait ïa ki. Bad ka jingsawa kaba khraw. Ban kut tang ka jingsawa kaba sngewtynnat da kine ba bud. Hadien ki la pynpait khiew khra, Blei u la bthah ïa kine, u ong, ïa kato ka jingtbeh ding ka jong phi, u ong, thep hapoh jong kito ki khiew khra. Buhrieh ïa ka jingtbeh ding, namar phi hap ban thang lypa ïa ka jingtbeh ding. Te ka daw buhrieh hapoh jong kito ki khiew khra. Ha ka khyllipmat jong ki pynpait ïa khiew khra, bud ka mih ka lait shabar ka jingshai. Ka mih ka jingshai shabar ba ki nong Midian ki lymwir ki lymtham ha kata ka por. Sngap, nga kwah ban wanrah kane. Dei haba ngi ailad ïa U Blei ban trei lem bad ki jingpait ka jong nga bad ka jong phi. Dei ba ngi ailad ïa U Blei ban trei hapdeng kata ka jingthma, ka jingïaleh, ka jingim jong nga jong phi. Bad haba la pait kata hapdeng jong kata ka thma, haba ngi ailad ïa U Blei lem bad kata ka jingpait, ka jingshai ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingshai ka jong U Mynsiem Bakhuid kan ïoh ban tyngshaiñ ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei ba ngi ailad haba la pait, bad haba la pait, dei hangta ka jingshai jong U Mynsiem Bakhuid ka ïoh ban tbeh ïa ka jingshai sha kiwei pat. Ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta. Ym dei ban ïohi tang ïa ka jingshai. Ngin ïohi ïa ka jingjop. Haba ngin ïohi, haba ngin ailad ïa U Blei ban trei lyngba ka jingwan pait ka jong nga jong phi. Nga poi sha ba kut artat. Nga poi sha ba kut artat. Phi ïohi ne em ba U Blei u paw? Lane phi ïohi ne em kaba nga ïohi? Nga ïohi U Blei kumne ha kane ka story. Utei u riewkhraw pyrkhat u ïohi U Blei ha u maw jong u Goliath, jong u David, haba u ïaleh ïa u Goliath. Ha kane ka story nga ïohi U Blei, nga ïohi U Blei ha ki 300 tylli ki turoi kiba la riew. Ym dei ba nga ïohi ïa ki turoi kiba sawa, nga ïohi U Blei ha ki 300 tylli ki turoi ba la put da kine ki khun Israel. Ha kane ka thma jong ki khun Israel bad ki nong Midian, nga ïohi U Blei ha ki 300 tylli ki khra thylli. Nga ïohi U Blei hangta. Bad ha kine ki jingleh thma jong ki khun Israel bad ki nong Midian, nga ïohi U Blei ha ki 300 tylli ki jingtbeh jingshai. Bad haba U Blei u wan, haba U Blei u paw, nga ong ïa phi, ym don ka thma kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa u. Ym don ka thma kaba lah ban ïeng pyrshah ïa u. Para bangeit, kaei ka thma kaba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi? Kaei ka jingïaleh, ka jingeh jong ka jingim kaba phi pynmah? Phai sha U Blei. Pyndem ïa lade, pynrit ïa lade kumba pynrit kine ki khun Israel. Ha ka kut lad ka jong ki, ki phai sha U Blei ha ka kut lad. Nga ong ïa phi, nai phai, nai ap ïa U Blei ha ka kut lad. Phai sha U Blei ha kane ka sngi mynta. Hapdeng ki thma jong ka jingim, hapdeng ki jingeh jong ka jingim, hapdeng ki jingïaleh, hapdeng kiei kiei baroh jong phi sngewthuh phim lah shuh ban ïeng ïaleh. Phai sha U Blei, pyndem ïa u Trai, Trai, nga shu wan ban bret beit ha me ha kane ka sngi. Ma nga tip skhem ba lada nga aiti ïa me, men pynpait ïa ka jingim jong nga. Ba lada mem pynpait, men wanrah ïa ka jingshai na kata kaba la or pait ka jong nga. Ba kiwei kin ïohi ba nga dei u khun jong me. Ba nga ïohi ïa U Blei na kita ki jingtbeh ding kiba ki khun Israel ki la rah. Phi tip, kaba nga kwah pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka sngi mynta. U Blei um ju pynleit ei ïa ka jingpait dohnud ka jong nga bad jong phi. U Blei um ju pynleit ei ïa ka jingpait dohnud ka jong nga bad jong phi. God never waste hurt. U Blei um ju pynleit ei ïa ka jingpait dohnud, ka jingmong ka dohnud jong nga bad jong phi. U Blei um ju pynleit ei. U trei lyngba jong kata. U David u wan sha U Blei. Wan sha U Blei ryngkat bad ka jingpait dohnud. U Trai, thaw dur beit ïa nga sa shisien. Pynthymmai ïa u mynsiem jong me hapoh jong nga, ba ngan long jingthaw ba thymmai. Ba U Blei un ym pynleit ei ïa ka dohnud kaba pait kaba pra kaba wan ban bret ban aiti ha u sa shisien. U Blei un ym pynleit ei ïa ka dohnud kaba la mong ka jong nga bad ka jong phi, kaba kloi pyndem ha khmat jong u. Namar kata ngan ong ïa kine ki kyntien, to put noh ïa ka turoi jong ka jingmane ka jong phi ïa U Blei hapdeng ki jingeh, ka thma kaba phi ïakynduh. Pynpait noh ïa kita ki khra jong ka jingim jong ka pop bad ka jingleh baroh kiba ym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Pynpait noh ïa ka dohnud maw kaba eh ban phai sha U Blei. Pynpait noh ïa ka jingim kaba rim ka jong phi. Pynpait noh ïa ki. Namar dei ynda ba nga bad ma phi ngi la pait, dei hangta ba U Blei un thaw thymmai ïa nga bad phi. Namar lada ngi ïaisah ha kane ka jingim kaba rim, U Blei un ym lah ban thaw thymmai ïa nga bad phi. Dei ynda ngi la pait, un thaw thymmai. U Blei, kane kaba sngewtynnat ngan ïathuh ïa phi. Shah ïa nga ngan ong sha iwei ba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Kane kaba nga ïeit shuh shuh ïa U Blei ka long ba U Blei um dei ba repair ïa kaba la sniew. U Blei um ju repair ïa kaba la sniew. Haba phi aiti sha U Blei um shu repair, namar repair phi sngewthuh em? Ka mobile ka jong phi kaba duh leh repair hapoh ka mobile center lane ka jaka shna. Kin repair, kin ai da kawei ka tiar, ka lah ban long kaba rim, ka lah ban long kaba la duh, ka lah ban rah na kawei ne ka lah ban long thymmai ruh. Te kam dei ka original, kaba dei beit thik hangto. Te ka dei hadien kato ka por, kato ka tiar kaba phi repair ka duh noh biang. U Blei um dei U Blei ba repair. U Blei um leh ïa ka kam repairing. Haba phi wan sha U Blei da ka jingpait ka dohnud, da ka jingthymmai ka jingim, U Blei u thaw thymmai. U thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar ngan ong biang ïa phi sa shisien, U Blei um dei ba trei ïa ka kam repair. Naduh mynta long ka pyrthei u la thaw ïa nga bad phi na kaei kaei kaba ngim pat shym la long lypa. Ka bneng bad khyndew ka la long ex nihilo, ka ktien Hebrew, ex nihilo ka mut na kaei kaei kaba ym pat shym la long lypa. U la thaw ïa nga bad phi na kaei kaei kaba ym pat shym la long lypa. U dei juh U Blei lah ban thaw thymmai ïa nga bad phi ynda ba ngi la pait, ngi la pra, ngim long ei ruh ei. Namar kata to put ïa ka turoi jong ka jingmane ka jong nga bad jong phi. Pynpait noh ïa ki khra jong ka jingim, jong ka pop, jong ka jingeh dohnud, jong ka jingim kaba rim kaba don hapoh jong nga bad jong phi. Bad to tyngshaiñ noh ïa ka jingshai ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba man la ka sngi. Ai kiwei kin ïohsngew ïa nga bad phi. Ai kiwei kin ïohi ïa nga bad phi. Ai ki nongshun kin ïohsngap bad kin ïohtip. Ai ki kynroh jong ka jingdum kin khyllem bad kin twa. Ai ki nongmilian kin pynïap. Namar balei? Namar ba U Trai u ïoh tyngshaiñ na ka jingim ka jong nga jong phi. Ba nga tip ïa kane kawei, ki nongmilian kin pynïap, nongshun jong nga jong phi kin pynïap. Haba U Trai u ïaleh ïa ka thma na ka bynta jong nga jong phi. ban pynkut ïa kine ki kyntien da kane ka kyntien. U Trai u don bad ngi ryngkat man la ka sngi hapdeng ki thma jong ka jingim kaba ma nga phi ngi ïakynduh. U Job u la mad ïa kane, u la ïoh sngewthuh. U Job u la mad ïa kane, u sngewthuh. Hapdeng ki jingtynjuh jong ka jingim u la mad. Ki synran ki jong U Jisu mynba ki don ha ka lieng, ka la jan ngam ka lieng, ki la mad ïa kata ka thma jong ka jingim ka jong ki. Ki wad ïa U Jisu, ki shem ïa U Jisu, ki lait noh na kata ka jingngam jyllop jong ki hapoh jong kata ka duriaw kaba khraw. Nga la mad ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh jong ka jingim. Bad man ka por ba ngi shem kine baroh, kaba nga shem ba U Trai u don ha kane ka thma bad u ïaleh ïa kane ka thma. Ym tang na ka bynta ka jingim ka jong nga, U Trai u ïaleh ïa ka thma na ka bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. To U Blei ïa ka jingsuk kyrkhu ba ngin pynkhreh ïa kane ban ïashem bad U Trai, namar ka jingwan ka jong U Trai ka la hajan.